Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhu cha ki Kristan ha Philippi kalanong ka balai kad khot lai hadu prang. Ngi geng ki bal ot share de shisha na mar ngi mane hau mensim u Blei but ngi su meng hau Chris Jisu ha ka jaka penshania ha ka do langala menso shnain wan ha ka ro. Ladaw no utharai ba udon hok penshania ha ka sabut jong ka do Kampalat lele mga ngalasya o share hagasni bapra pangaday na kadrempe Israel ban kajait Benjamin u Hebrew na kadingkong Hebrew hagajingra kean ngalalong u Parisi hadu kata ngalabuan niyam pan ngalaleben ya kabalang hakmat kaan ngalaim klembut nam Henry ya kitu ki kibanga Junyo kiba mentoy menta nakabenta o Chris na ken kibam poida ngalanyo ya ki baro kibam larkam nakabenta kajingte bakordor tam yaw try junga u Jesu Chris nakabenta jungu ngaladu no ya ki baro ngalanyo ya ki baro tangkung kasenrum knang ba Chris undublong kaspa junga ktien jong utrai kasam shispa san kat khot ar hadu henyo durwai ha u durwai ya ro ya u do ya lap ya ki kam phla jungu tus ngo sarong ha ka kerteng bokhu jungu ai ba ki do nut ki bawan yaw try kin smok men to what yaw try udei ka bor jumpi to one Bandon ban ushilem der. Tukin mau yaki kampla ba ula le, yaki kamba jungu, yaki rai bishar ba ula ai. Pi ko kun koksiu u Abraham, u shakri jungu, pi ko kun u Jacob, u bala jit jungu. Ma u udei u try u Blei jungi, u nong hukum halor kapertei baro. Ka gospel kat kum u Lucas bukhu lenong ka bakhatsan kat khot iwei hadu shipho. Shisin ladon bun ki nong krong khajna bad ki riu thala ki bala wan bansngap ya u Jisu. Ki Parisi bad ki start an ki lasdang ban yesnum. Une u briu u pdyang smabha ya ki riu thala bad u yabam ru bad ki. Kumta u Jisu ulakren kane ka Parsi. Shutharai uwei na phi udon shispa tali ki lambran bad uja no kawei te ule ayu u ino ya ki kendai pho kendai hari kenja bad uletwat ya kata kawei bad habanda shem anda ushem yaka ukmen hadu kata uba yaka hala ki terpeng bad ura yaka shayi nangta ukhan yala ki long bad ki marjan marpa ban uong haki to yakmen banga na bangala shem ya kalam brod chunga kabalaja hakaju karukom nga ong hapi undon ka jinkmen ka bakham kraw habneng ya unong pok ubakella kabamut ban ya ki khendai pho khendai ngon ki bam dan kam bankella kabamut nitharai ka wei ka kanthei ka badon shipos bai rupa ka kum penja no ka wei ka le kum no ka thang ya ka sharang ka sar ya ka yin ban ka wat bnya ka leng hadu bakan da shem yaka anda kala shem ka khot yala ki lok ki jor pat ki marjan marpa bat ka ong haki to yakmen batnga na bangala shem ya kasbai ka bangala jang hagaju ka rukom ngayathu ipi baki angel ublei ki yashat kmen ya uwei unongpong ubakella kabamon ka gospel chong utrai